Ka ïa kato. Oh my God! Wow! Ai! Phi la sngew ïa u biang kane? Second, ka mut dei la tei kynjang sa. Ew. Oh, la dei ong tei bru mynsiem tei trai. Phi u thot sa, khie dei ai noh. Dei trai mo. Khie i dei ai phi. Eh, u dei ai phi. Ni dei ai ri nga dei ai phi khie. Ni ma dei ai phi. Chim dei ai phi. Ma chim phi na eh. Hai dei lum eh, sabat nga. Ni nga chabran. Ya, ya, ya. Ya. Kloi ei. Ei, ta chubu da dei ri u tai ba de sa chabran ri nga. Ni, sali eh. Da dei ri wan la na yung. Ki en bon ong ki roi ha yung. Oh, eh, mo. Ya, la. Ei ba, phi thot ai ya da. Nga thot da dupi ai kong ka. Chem nyarat ka ngam la po uma ha no wa. Oh, phi thot tupi ai? Eh. Ta kane dei ri tupi ong phi. Aja, ja, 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 ka dei shisha. Phi ïoh no? Ngi ïoh siaw ta um. Wa ne ne. Ta um habok sha dang ïoh. Ani. Ani ka pangat bha ma tu tupi ong phi. Ka be pangat nang malu mala da phong tra ne lei. Oh. Ta khublei ho. Lia rei. Ïa no. Ne la ïa eh me man da sap ka rei tong kwah la jong me. Me kwah dih laban na lam cha pa ha laban dih peit kali. I chong kali apa. Huh, ta de nga da tyrwa ïa ïa wa me kyrngah. Ma shu ong beit me me kwah bam ïa me kwah ïa pa u pynthit beit me kat bu me kwah me. Ïa pa la jong chabran me. Ong me kwah ïa. Nga kwah samla. Kwah samla? Hynne pa. La ïa wai, ne te la ïa eh. Long bru ta sai sa pet pat lap khet pat la re wa me la da kwah samla. Hey! Kmei. Lia. Ma lei ne wa lei peit na khwan. Lia, khei jai jur ah. So khei jai jur lia de, ne khwan ong chi mynta lo kwah ong kwah. Nga ka re kwah ïa wa. Ma kylli sa phi. Kwah ïa ndai. Phi kwah ïa kai khwan. Eh, nga thuh jai rat, nga thuh am ïa puan ta. Nga tyrwa wa mynta nga ong me kwah bam ïa, me kwah ïa. Kur nga beit kat bu tyrwa wa. Da la hadien u ong nga kwah samla. He? Kwah samla? Aja, ja, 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 ja. Dang nan nui la da kwah samla. Ta sa ïa leh lem nok pa. Sa leh lem na. Lo ai beit ha ka eh tnga ngi nga ba de phi. Ta da kpa he leh chitom bun pynthot. Trei sa man ïa bun pynthot haba dang mut ïang bersit. Ai, sa dih pynthot hano ne kmei. Da dei ka doh sniang doh masi shu dih thied ha ïew. Ïa ka bru sa biang ne myndei. Ma shu dih wai baroh ne kpa. Wat tat i chong lum ar ne khwan pli. Ba la jem de sa dih un noh ne. Mynlang bru tat shi kyndang pat en re lo da kwah samla. Sa biang ne mynleh ïa me ma da pyrkhat bha biang. Ma khei kpa ma dih pynthot la pynthot. Ma pynthot la pynthot te mynla wai khon baroh sa lia ka leh de ra a. Tari nga nan nga bon kam sa. Bye bye, bye bye, bye bye.